all the people of Meghalaya happy Eid Mubarak. Da ki phew hajar ngut ki paidbah Muslim ki la rakhe ïa kane ka sngi kaba kyrpang jong ki ha nongbah Shillong bad kumjuh ha kylleng ka jylla. Ki riewngeit Muslim ha ka nongbah Shillong bad kumjuh ha ka jylla bad ha ka pyrthei baroh kawei ki la rakhe mynta ka sngi ka Eid da kaba ïatuid ha ki jaka mane bad ki mosque jong ki ha kylleng ki jaka. Ka jingrakhe ka long ka jingduwai bad jingkmen haba ki Muslim ki la ïasam ïa ka khubor jingïeit, ka jingsuk bad ka jingïatylli. U General Secretary ka Shillong Muslim Union u Bah Saidura Nongrum u la ai khublei kitbok ïa ki paidbah ha ka jylla ha kane ka sngi bad u la ban jur ïa ki donkam ban pynneh ïa ka jingsuk bad ka jingïashongsuk lang baroh ka jaitbynriew. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki pulit ka Anti Narcotic Task Force, ANTF, ba haba ki ïoh kem ïa ki Muslim kiba khaïi drok, ki dei ban pynpaw ïa ka jaka sah jong ki ruh, ym ban pynpaw tang ïa ka kyrteng, khnang ba ka seng ki Muslim ha Shillong kin ïoh ban bud dien ïa kine ki briew kiba leh ïa ka kam be-aiñ. U Bah Saidura Nongrum u la ong ba kito kiba leh ïa ka kam be-aiñ ban khaïi drok kim dei ki Muslim kiba mane ïa ka niam Islam kaba hikai ïa ka jingbha. Wish all the people of Meghalaya happy Eid Mubarak. The blessing of Allah Pak is there. We live very peacefully and humbly. We don't want to exaggerate anything, but pray to Almighty Allah that peace and harmony will be prevailed in our state. Whatever happens, we can take it from the government in other way. Only my request to ANTF, when they catch this thing, not only the name should be there, address party, so that we pursue the case and feel that these people are doing all rubbish. They are not Muslim who can do this. They are not Muslim, they are not believer of Islam, so that they will do this thing. يقوم الحساب. ربنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. أسألك من الخير وأعوذ بك من الشر كله. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله. مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث في كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا